Shubor nakaslem jong unongsan hima. MLA kanot Shillong constituency uba Adelbert Nongrum ulapha eka khubor snowlem sha ki bahayeng hasem jong Dr. Ricky AJ Singkon ubala khlat no nakani ka sla parthei hinnin ka janmit ha Dr. Robert Hospital Shillong habakran miginong tho khubor uba Adelbert Nongrum uloong bangalakut jingmut ban onom det chayeng dorbar thawan namar bangila du no ya uwei na ki bayadon lang ha ka VPP kum unong yalam Henry Hadin baulayo jingtip baka yeng dorbar kan shim kerpang ban penpau lang ya ka jing snowlem hapo ka yeng dorbar ban pensange no shwa yaki wei pat kimat ula shim ya karai ban let cha dorbar ban penpau ya ka jing du ka bakrau jong ka jat ban rio bat ka jilla uba nongrum ulaya thu ru ba henden kasngi marsenyo jingtip bau Dr. Ricky AJ Singkon don shu hagni kasla perthei ulo ong ba kalong ka jingkindet ka bakrau namar ba udei ubri ubakot bakhya kata kabangitip ya ka ba lapau shabar shu ulaya thu ba ha ka to ka clip mat ba uyo jingtip ya ka ni ka khubor ula dem gi khosi ban duai bat IT ya ka mensim ka jong u Dr. Ricky sha ublei ubathau bat ublei ubashim no ngasngo kit ram bangamla bandon lang ha ka to ka por namar ngadon shabar ka nong ba Shillong ula benrap da jing sukhya mensim ngadon ni awan penpau ya ka jing sulem halor ka jing khlan no jong i MP ba ye madon brom grabi khamat ka Shillong one parliamentary sayeng dorbar thawan jong ka parliament i kayeng kasem ki ba ye ki ba thoin jong i Dr. Ricky AJ Singkon i balalit no nakani ka slaperthei hani ka sngi joni ka step ka manta ngayo ya ka bandit chapo ka yeng dorbar thawan dengan akut jemut menin manum let cha ka yeng dorbar namar ngam sudai namar wei na pleng bai do nang dekat apo ka ZPP ngadu no ya ikum wei na pleng kino yalam repat ngayo khobor pat adien ba kinshim special ka subject kadai nak banta api churi nak banta ban penpau lang kajing sulem kum ka yeng dorbar thawan ka specific subject ka wakin ila suspend no ya ki wei pat ki banta business of the day jadi lor tanong rim ngayo balik ban shimata but menen kesni hadir mayo khobor bai Dr. Ricky Mdon Shu ani saperthei kalong kajing kendit kebangamla pan priang marilong brio bakhlan basat brio bakot bakhya kata kadai ka ba mangingitip ya ki ka pau sabar tinre ngasngo ngamdon pat da kawai pat kalak lenti hakatu ka khlamat ka ba ngayo jingtip bai Dr. Ricky AJ Singkon Mdon Shu nganang don jingsha sabar jong Shillong ngadem ba ki khosiu masudwai parang IT ka mensi mo jong i show play bathau play ba ai baru play basim no pat ngasngo kit ram namar ngadairu wei na peneng inomi khmat bayai persang ban keren ki issue namar baro shilenter ka jinglong nomi khmat ka jongaru khat pratli gisnam ngampa di olat sising ka sinuman bu ya syuki khmat ngai persang man bu ya ki issue hakmat ngapit baka jingim jong niu nong yalam ubangi kum kejat penrio ngiladu hakani ka klamat hapreng kejing kermen hakiba collection MP ka parang sudap ublay ula say yai batalong siya kejing kermen kejat penrio man ni songo nam ta jongi klempep ki bayit ki bathoin kin songo kit ram dabram na ka banta jongi warailong marwe hapo ka yeng dorbar thawan jong ka parliament i raise ki issue di babon di babaro ni saki baka ni ka por ka jong i ka balingkot kapan kan mau yengi ki brio ba ka jing im ha ka bakut kamdei ka banginyo ya karta ndai ka bangi hapan keli om ka bakat no ka karta jong ka jing im ndai ka bakum no ka jing im ni im dengan sultanat
Bang sungu yo blay buyo ya kaban ai ya kejat ben riu jongi ya Dr. AJ Singkon Dr. Ricky AJ Singkon iblalit no aswa jongi syakawai pat ka pertai ingit bay numlit thali inum ino thali ya jaka induai in ya side namar kejing dongkam jong kejat ben riu kalong kejing dawa kabakir ki mar kadau ngit scam ba kejing Kalano jong Dr. Ricky Briu ubah hoy idon kekerdan Briu bestar baru Briu ru ubah shapting blay kata ka bangiru idon ke confident ni pecai ban ngit ru ba ublay num ino thali ya kejai penriu ni ku majak penriu nang dongkam nang inum la pa ban question yo blay ulong try ulong kendrat habo bleu tip khamba habo ngit scam wala da kadai ya kabanta bi Dr. Ricky naps lenno ani sapertei ngit bo bleu ai pat ki bahatam ubangin yo pat uta uban mi khmat adien uban simti pat ya kaden jat ke jongi hoi ilalet no ani sapertei ngangit bilit tang kamet kamen sim jongi kanyai don rengkat bakanyai sa habo ngit scam bakamen sim jongi kanyai don bentaru bania sai nak benta ke parti kam tam ya nak benta ke jai penriu kan mau kalau mau ni orang ba lali aki ke bansa je kan mau ko pen benut yangi hoj i por long balingkot batang arsenal duna hadian belayo ke jingjob ndai claim song thai lagadai yang dorbar tawan jo ke parlimen bat sabar haki isu per umsim la eno konswet yaki pajba jong ka Shillong One Parliamentary ban sulap miet ban song silenter support Delhi dai ka por ka ba dai ka kamram po parliament ila le don setia bar ka por bradep ila don sini ni haki program bo per ni hai bobon ki isu ila kren ban nga su benut kawai galong balada kadang dai ka bo blay ban tingkai le ban bu i ni saperti da ha ni lenti ko bi yai san snem na su banong na khtin nong wei bakat lo kum ka chai penriu ni kum ka state ngin yo i ya kita ki changes ya ta ki jengkla bat ngin yo i ru kum ka chai penriu ni kum ka state ya ta ka achievement ka balong kum ka thong ka bangin yo ki sa chi sien ha ka kerteng jongka 17 North Shillong constituency dak jing sokya men siam rengkat i wei pi wei kinong song snong bar kham tam e ki electorate ki blayo ko banjit ya kinong mikmat ni pa ka jing sulem sa chi sien ya yin jongi lead Dr. Ricky AJ Singkon moblei unai ka jing tengen ka jing suk bar unai ka bor ba fila ban pediang na bangim don da kumbai pat ban bu jing kali yo blei wada pereng kajing kendit ke pakrau bar ke bangim la ban pediang kum ki brio le kum ki jing thau ni shania pat hau blei nong thau uba ai bar basim no pat bar ke jing duai kalong bo blei ni sngai kham tam ke mensim siar mensim rupa jing Dr. Ricky bon ai ka bainong kham tam ke mensim ki jat hai bam cukut ku